Kabalang Catholic ha United States of America lemba ka diocese jong ka Auckland kan kenmau buram ya ka lingkhu snem beningkong jong ka jingklat no u Archbishop u Most Reverend Dominic Jala ha ka khatwai tarik mentau bunai ka balong ka shipho tarik ha ka por jong kari Amerika. La ban kro hangni bau Archbishop ringkat bat uwei pat upadar Matthew Valenkal kilaklat no ha ka jinga kho kali ha California ha ka shipho tarik urisau arajar khat khandai. Upadar Jimmy Margar Pro Chancellor Ulayathu Bagajalanyam bau Archbishop ulaklat kan donru ka jingkan maburam da ka balang ka badon ha ka te jaka. Gabang yo ha Facebook ngai ko ni gitu parish modon we pada ubana India hi tuma matre situ ngai la post ko ga Facebook page ko jongu pada Paulson bau angin sale burang ban kan mau ya kene ka jingklan no Archbishop ha ka khatwei tarik ha ka US ha ka mas ka baship ho sitet ila khala wer ni ji para ngi jong ka parish po USA